Lady Keane College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program, that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lady Keane College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Lada phi dang kwah biang ban jop, lada ki paidbah, phi dang kwah biang na ki paidbah ba phin ïoh jingkyrshan. Lym kumta phi la duh. Mynta nangne shakhmat ngin peit beit ha u Prah. Ka jingpynlong jong ngi mynta sngi ka ban wan hangne ka long ba na ka liang jong ngi ki paidbah, barabor ngi la ju peit ha ka YouTube channel ba i Bah Ardent i shah thngan na bynta jong ngi, na bynta ki khun ki kti jong ngi. Te nga ruh nga shu dei kein ba ngan wan hangne ban ïa shim bynta lang ha kane ka program kumba i Bah Ardent i shah thngan, i sacrifice na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngi ruh ngi donkam mynta ban ïa shim bynta lang ha kane ka bynta ba ngin ïa snoh kti lang, ngin pyni kumba ngi ruh ngi tylli, ngi don ka bor sngewthuh bad ngi don kata ka nongrim, ngi don kata ka hok ba ngi dei ban dawa ba ka sorkar ka dei ban leh noh bad ka dei ban review noh ïa kane ka reservation policy. Te ngi pynbor ïa ka sorkar ba kumno kumno ruh ka dei ban sngap noh, ka dei ban leh noh hi. Lym kumta kine ki paidbah nang mih ka sngi ki nang mih shi nang mih, nang mih shi nang mih ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent. Te na ka liang jong nga ruh nga shu dei bha ban leh noh hi ïa kane ka reservation policy. Ba ngi naduh dang rit ki khun ngi phah skul, ngi pynlut ka pisa ka tyngka, ngi bylla ngi sngi, ngi kamai ngi kajih, ngi trei shitom na bynta ki khun. Haba ki khun jong ngi kim ïoh kam, mano ba lah ban peit ïa ki khun ba khlem kam khlem jam? Mano ba lah ban peit ïa ki khun ba khlem kam khlem jam? Ngi ngim lah shuh ïa ki khun haba ngi la dep pynlut ka pisa kaba ngi ngin kyrshan ïa ki ha kaba pule puthi, ynda ki la dep kim ïoh kam ïoh jam. Te ngim don shuh ka pisa sa ban ai bai seng bai dang pat ïa ka sorkar. Te la kumno kumno ruh, haba ngi ki paidbah ngi la ïa mih katne, shaei uta u candidate, u MLA jong ka Ri Bhoi jong ngi, uba brush ïa kata shuwa ka election u khlei ïa ka juban lak ba ka lum kan madan duriaw ra ka rngat na bynta jong paidbah. Katba mynta shaei? Nga dei ka nongkyrshan jong u party Congress, Doctor Bam. Ïa ei shyntur jong Doctor Bam mynta? Mano ba set ïa ka shyntur jong u Doctor Bam? Mano ba set ïa ka shyntur jong i? Bad mano ba la pynset? Lada long kumno kumno, lada phi sngew kumno kumno ba kumba phi la khlei shuwa ka election, sngewbha mih pyrthei na mynta. Lada phi dang kwah biang ban jop, lada ki paidbah, phi dang kwah biang na ki paidbah ba phin ïoh jingkyrshan. Lym kumta phi la duh. Mynta nangne shakhmat ngin peit beit ha u Prah. Palat u Prah ym don lad shuwei shuwei ruh, lad tang u Prah hi mynta. Sa tang ha u Prah. U don ka lad ka lynti ba une u nongïalam jong u Prah u dei u briew ba don ka jingkitkhlieh bakhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta ngi ki paidbah baroh khoit ngi dei ban ithuh ba dei tang u Prah, ba dei tang u nongïalam jong ka VPP, uba tip briew, uba tip Blei, uba don ka jingkitkhlieh bakhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ta ka daw ngi ngin ym bieit shuh ïa kano kano ka party. Kaba ngin bieit kumba ong Bah Prestone, pynbieit man ka 5 snem, ngin bieit ha man ka 5 snem. Namar nangne shakhmat paidbah ki dei ban sngewthuh ïa ka nongrim, hangno ki dei ban ïeng, ïano ki dei ban jied, hangno ki dei ban thep. Man nangne shakhmat ngim dei shuh ban bieit ïano ïano ruh.